Kani gade Pati CCTV, bat pidang pet yaki kubor baman kasngi. Kasenjok kino sencar senong kabri nyotrem, henen kasngi ka khat nyotrek unailor, ringkat ke jingsen ran lang u executive member jong ka KHADC, badai pet ya ka town planning committee, uba latip lang khat kongor, kilalet banyikendo yo chief executive member jong ka KHADC uba HS Sela. Banyak keren bat ajing mod hau halor ka anj na yeng ne ka building bylaws, ka ba ki pat ba ki bahap syabar jong kemuda, kidang ye kendo jing hadu menta mene haba ki temu bantai yeng temai. Habai kan mat kilat pathai kubor hadin balawai ke jingelang nakalyang u general secretary jong ka senjok kino sencar senong kabri nyotrem uba RL Bla ulai tho ba nakalyang ka senjok ka kwa ba ka sarkar kan simno ya karai ba khaddo halor kini ka an te yeng ha ka dorbar ka ban salong shen menta ubnai uba RL Bla ulai tho ru ba haswa ka dorbar nakalyang ka senjok kan salai ru banyekendo biang yo menteri rangba ka jela ukon rat ke sangma ban penbor ya ka sarkar ban penbait no ye kini kijing ka bagi pajba ki kendo adu kini kisngi hadin ngi shong meeting bat kani ga government ga batmai hadin bashimti Conrad Kumu chief minister po state ka jongi nilai ya shong nakaliang ka senjok nakaliang ka council bat ka state government ban penpa yi kijing jong pajba habaya de bat kini ki muda bylaws te ha kijing ya keren jongi ni ong ba ngit stick back ha katai ka Principal Act 1973 jong ka Town and Country Planning Act kabala aktaran syai kadar ba kemuda bylaws will be applicable in the entire state of Meghalaya excluding the areas which falls under the jurisdictions of the EDCs di hangtu dan kuai ka clause bo I star mark but if they so decide henry kum bakalong hadu menta bro likely ini this council undon ka wairu kaba ong bangi kloy ban merge but government haka urban department ki kwa hi ya ka autonomy bakin like la ka jong henry na kalyang jong ga sunjo ngi so thu ba bangi im haka jaka kabalong ka fifth seismic zones but ngi so thu ru ba ujuman la do wan tang haka urban ni rural areas tingim kwa ban compromise ya ka jing saw ya ka jing yap ya ka jing do jong ka spa ka phau jong ka jaj bedriu ko jongi ni don kam hi ki bylaws tin na ka ta daw ni wan sheni ban yakren shai bat ka just council baswa bakan sedang ka session ka arpoi trek mentau bana bangin late da ka joint delegation sa sisil nakaliang jong ka senjok bat ka KHDC bangin kendo yo chief minister bangin pensngo hu ba mentala nriu benai nedu phi simti mo phi ko chief minister batmai bat kani ko government ko batmai ko jongphi henry ka khlem saiso ka jing yakren ko jongi nadu to ka sngi bang yakran hadu menta tingi kwa ba hakani kenti bakan long do long snam phinra yaka hapo ka floor jong ka house ban yakren ba phin ai ka clear instruction ka order shaga ki baro likely ki ADCs baki kila long ready ye kita ki bylaws ki jongki kila frame kila ayu but kidon ya ka infrastructure ya financial power but la kidon kami kita ki expert nakaliang ka senjok ni ngong kila ban ya snok tilang bat ki daga ba phishim on deputation yiki officers naga po urban banwan ra this council khnang bakan ya bet kan ya runti dei halor kan ni kanong rem mangikwa bangin yo ikajing syai nakaliang government bakan pentem ba laai board baik haga this council markum bakalong menta ka e bangi yo kajing tip nak pat ba nak kini gi khap sor kalong ba kidang sya pendik hi lada kilek ban apply ya ka occupancy certificate ki hablek PHE ki hablek MECN henry nakaliang government ka khalam ai kan kono communication ki this council ne shangi ka sunjok ru ba kai ki la le halor kani tikani ki issue kasa pending bot paj ba jingjar palat menta ka jinglot kalong ka bajor hadu kata tika jing ot ka jing nam jong paj ba lawan ra chaka sunjok nang sensyar snong ka bri hnyo trap tingi kom ka body ka ba hakmat ni sim khia kani nak ta da mi wan ban kendu UCM menta kasni bat ba
ngikwa bandai kendu yu chief minister shwa ka arpoi tarek khnang ba kansha kai ga ba kinshim ne garai hagni ga session ka ba